Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District u la pyntip paidbah ba la pynjari ïa ka kyndon 144 CrPC kaba khang pyrshah ïa ka jinglum briew palat ïa ka san ngut ha kawei ka jaka. La mana ruh ba ym bit ban plie ïa ki dukan ha ki ïew ki hat naduh ka shiteng synñia jong ka 20 tarik haduh ka shiteng synñia jong ka 21 tarik mynta u bnai. Ym shah ruh ki kali kamai ban dang kamai ha katei ka por ba la khang. Ïa kane ka kyndon aiñ la pyntreikam katkum ka lad ban ai jingïada na ka jingsaphriang u khñiang jingpang coronavirus kaba la ktah jur ïa kaba bun ki ri ka pyrthei, kaba la wan poi ruh wat ha ka ri India. Kumta lada don kino kino kiba wan na kiwei ki jylla kiba kynthup ïa ki samla kiba pule shabar, la bthah ba ki dei ban shong khop ha la ki ïing haduh 14 sngi lynter. Ym tang kata, la ong ruh ba kim bit ban mih ne ïakhleh bad ki paidbah ha ki shnong ki thaw ne ki jaka paidbah kum ki ïew ki hat. Bad ki dei ruh ban pyntip marmar ha u nombar 108 lane sha ka control room ha une u nombar 94853953733. Lada ki paidbah ki ïoh jingpang ba malu mala, ki dei ban sumar hi ha la ïing, ïaleh katba lah ban kiar na ka leit hospital khnang ba ym ïabit kiwei. Dei ruh ban kiar ban leit peit nongpang ha ki hospital ne ki jaka sumar. La khang ruh ba ym bit ban leit sha ki ophis ne jaka paidbah sa tang lada donkam palat. Katei ka kyrwoh khubor ka ong ruh ba ki paidbah ba shait ba khlaiñ kim dei ban pyndonkam ïa ki mask ïada shyntur. Lada ïoh jingtip ba don mano mano kiba dang shu poi na bar ri ne na kiwei pat ki jylla, khamtam lei lei na kito ki jylla bad ki ri ba shah ktah ha kane ka jingpang, ki dei ban pyntip sha u helpline number 108 lane sha u nombar 94853953733.